Nangkan mo pimo yo tu Skop Kublaya pi baro ku pe ya kane ka video keteng jonga de irimika dekhar bat ngadon ka khubor basnyo tenat ban yathu ya pi baya ka film brother Skop kin pen Asian no ha biju cinema ha shlong bat kin pen ino ha ka khatlai tarik usab September aja ar posau bat ya ka por kan long kharwei baji kharwei steng men step ar baji men sngi san baji jan mit bat ka nyeu baji ha ka por mit bat ngakerpat ya kito baro ki basyai pet ya ki film Khasi bat benar ban wan knang ha kata kasngi ban saki ya kane ka film brother Skop ban ai men sen ya ki producer bat ki ten shop bat ki puron ngaong ya me ngai kumbakadon lang bat nga boro simin ngai bangai the lang bat kat me hap lu de gilak su thu hap le de kejat nang ne syadu shlom ban wat ban thui ka te sakawe ya kwa ban ya thu ya pi ba kane ka film brother Skop Omday tang ka film comedy. Henry kani ka film ka pelong yangi ban pen mau ya uwei u legend jongi uday Skop. Te Skop day brother jong Skop. Te nga kerpat ya pi ban wan kenang ha khalai trik September namar kani ka film comedy. Kan penrki bat pen kemen ya pi. Lada fi lo don ha pedeng ka jing snyaw si wan kenang ha khalai tarik kan pen kemen bahaya pi. Bat sa ka wei ro kani ka film ka ai ka jing sneng ro. Tengah kerpat ya baru ki nongsyong ha Meghalaya nado ki temen ki rangba ki samlabat ki kena kumta ter ban wan knang ha khatlai tarik ban support yang kublai shibon. Are? Mana ini ya? Ini kan ide itai nong tai bertema jangan? Adi siapa? Ani jing bats palap pe? So short. Nong tingkum tadi be pe? Skop